Ka Henyu Trap National Youth Front Shillong Region, haka khasan tarik unailur arajar arpuwei. Ralik bentur kensan, haka Office Trikam jong ka Khasi Hills Autonomous District Council. Arangkat ki plakat, ban penram halor ka jingkano le sop-sop, jong acting sim ka hima melim. Bat ki menteri ban persyaru, haka badai ka jing lilam me ka jaka jong ka hima. Kate ka jing litur jong ka HNYF. Kadai hadin baka District Council baka hima melim, ka kamla ban aya ka jubab. Haka badai baka lai po hajar square feet. Kajaka po maulai umsing. Kaseng ka iporu sa shipo sngi. Bakan jubab, palada kamla ban jubab. Na kaliang ke HNYF kelaberngam. Ban khang tala sendon ya kahima melim. Yam jong ka market ila phone nga habedi ka to ka basaso. Yung nga balik himle jurip lang. Kumnong ila jurip film tip ingi. Ha? Kumnong intip ngin jurip. Am film tip ingi. Yung nga nabal ay kata ka shiti shingi. Ikrami opdia yang kata ka shiti ru. Namaro haba yung man try lang bangi banya le lang. Ngi we already. Ban try nam ta ka jingkhoe. Man try nam ta ka hok jong pat ba. Menteri nam tak hok jong ukun hajar. Menteri nam tak hok jong ka khendau ka siap ban pene. Ya ka khendau jong ka siap jong ka riba ka jaj benreu. Ngidan tang ka ni ka wei ka khendau. Ngidan tang ka ni ka wei ka jaka bo peleu ayangi. Lada nang ni ngi syak ni lot nang ni ngi syak lilam lot senungin bo. Senu ka pateng jong ikan poi. Ha, ka district council ki ong ka digaste. Hendai ka basno pula ka long menta ka hima melim sap bat ka banapo kinang yade. Kinang penjak, kinang ai kijaka chane satai. Shanu kan poi kajat menriu jungi. Shanu kan poi khun hajar hima sima. La datang hang ni hajan phira not bandi. Nai pade keren ya ka hima jung ya ka jaka jung hima melim. Namar ka hima melim ka jaka ka he ka bayar. Nyimte pi shawai pat gumno pat. La datang han ni hajan ru himla ban jubab. Ika lai phulain, lai phun hajar. Ti la ta ka ba shia ka bagami pat. Shai kan poi. Ti la ka dang nginum sya kum kasang. Ngin yang persya, ngin khun la ka ding ya ka no no tiru. Banyai pene ya ka khendau ka siap. Banyai pene ya ka pateng ka bansawan namata ka khendau ka siap banamta ka dawba ka riba ka jaj menriu. Tang hang ni ka mahajan kumni kimla ban jubab. Ya ka masya jangai. Sino? Sigitu ki pordar. Tiba ya ka japut menta ba ka asam gedang dang ki jaka ba dai jong ka himasma. Ngintip hangi kini ki smiru banda ki barjala ki layo kendrup pa de ka jaka. Sigan poi ka jaj menriu jungi. Ladang yesha, ladang long tang kinong pajai, ladang long tang ki bang shua he ni ana yeng. Sino kan poi ka jaj menriu jungi. Bangi kintu, baga jaj menriu jungi kan pajmat. Kan yui. Kai baga hima melim kale, kai baga district council kale. Ha? Ni pan jubab ya ka lai fundri wajar, lada ka lai fundri wajar ka jubab pamio. Ka jingi ki jungi kanang tur bangi nang ya chamat perang. Kanang jur ka jingi ki jungi. Batkan poi ke por lada kan lu kan lenti bain khang talang hima melim ruk in khang lada dai dak takal lenti lada phimla man jubab wan nang pensat sri ngi menen ka lakot ka men semonde ka lakot ka tuwi ka sngi ka lakot wan nang pensat sri ngi jubab bat na kaliang ki menteri tu arfulaing ru kim dan ke jing sania beli pipne wainam pipindile wainam dan kam dak majority ban berkelan ni lada lap ki kam bi anjung umdai permanent sim Julo me kadar bar wat sisin Islam. Kat kum ka. Ha? Kadung berul. Katang ka de jing tawah ka chungi.